Kum shibanta ban kintiu ya ka Jingïalehkai ranar ni weightlifting ha ka jilla ka ribhoi weightlifting association kala long balapan krea ban penlong ya ka Meghalaya invitation weightlifting tournament. Kini ka Jingïalehkai ka ban ne ars ngi lenter ha rengkat ka jinges nok tilang bat ka Meghalaya weightlifting association kalong ka Jingïalehkai na ka banta kinong Jingïalehkai shenrang bat kintai ban pin I ya ka sap ka pong ka bakidon bat ban ya kun ki kardan ki bakham he. Hagani ka lempung on sa donru ya ka Jingïalehkai na ka banta kinong sya hikai bat ki coach ki badon ya ka jingtemu ban tip company halor ka Jingïalehkai ranar. Saat program itu bah, baik ini ke company perkhidmatan hapok Meghalaya. Ban kumno ban penkiu yang weightlifting hapok, KHASI Jingïalehkai hapok. Sadu support karo ban penkiu yang tak weightlifting. Kini kita menon penkiu menon rak kita gitar, iban rak kita coach, ban ai kita praktis menon dia kita kenarit, ya kita bakal biang darta. Ting ai kita play bagi lawan konser, di lawan terus ni, ilapo apa, ipo ini sampai je, iban apa jadi. Ngi ai kibli ba in sim ba I ra jet nang kong yang in apo riboi Jingïalehkai kan ga weightlifting nang ba nang ning sa separate sabaro wi KHASI Ka LP School Sports Meet ka ba ship ho